parlok barok kentai bat senrang kibak pet ikan ke video. Da kejingmi jong kejingpang coronavirus. Kelapan her sengiwi kibabon pak kiburiu. Hamni hasla ke pertai barok kawai. Bat kapenlong yangi bat shifting ikan ke jingpang. Mereka ke bangamut ban ong hakane ke por kalong. Ngimtai tan banting ya kene ke jingpang. Namar balai ba manga bat mapi kum kiburiu. Ngidai kita ke jingtau ke jong play. Kiba ublay ulah tau, bat ulah tau ulah penlong yangi, bat ka ba ublay, ule utip kamha ya ka, cingem ka jonga bat ka jongpi, bat ka bangamut ban ong hangni kalong, lada ngidai ki Kristan, lada pidai na ka ken hun niam ayu, rai kalong ba, tangkawai, shimilade, ba pidai ki jing tau ki jong ublay, kiba ublay ulah penlong, bat ulah siuspa ya pi, ban pengem ya pi. Bat yanga kumta kani jingpang coronavirus pimdai tan banting haka tin ke jong play ka ong haka kitab ke jong Isaya ngala thau ngala penlong kumtaru ngalong rengkat barpi hadu kisngi ke jinglong temen ke jompi kumta udalai utip kampa haba ubule ye kano udan ke plan lani udan kata thong ke ba kampa susu nagamta jonga bat jompi kumta la dangi long sisa kita ki jingtau ki jong ublai ki ba ublai ulah thau karpang batang kawai ka long ba ni ubreu ha ga bangi ema ka perthai ni ma bangai na ka jingyam bat ka jingkha lakha yangi sika perthai bat ha ka sngi ka bakhado ni haban let phai ngo shala ka jaka ka bangi dei ban le kumta tang kawai ngan ongi phi phim dei ban tieng ki ka jingpang coronavirus ada ublai u ibet hano kasyong hakamon ke jong oblay bakino kino kibat ngat berkibamat ikan kecingpang kadai sisa kata kapor kaban yakre bani syam berublay tangkawai ngan ongi pi penkre yalade bani syam berublay komba ublay ulaang yaki kon Israel hakapor ke jong Amas bakin penkre nakabata yalade bani syam berublay hakano ka bentak hidan bat kadai katahi kaba ublay ukwa yangi kublay sibur